Nga kmen ban don bad phi ki nongrep, ki longkmie jong ki self help groups bad ki khun samla ka West Khasi Hills District. Ka sorkar NPP ka dei ka sorkar jong phi bad ngin ïai buh ïa phi nyngkong. Ha West Khasi Hills, 16,346 tylli ki longïing nongrep kiba hap hapoh 1,146 tylli ki producer group ki la ïoh lieng myntoi na ka FOCUS. Ngi la ai ruh mar 1,000 tyngka sha ki 1,259 ngut ki nongrep. Shen ngin sa ai 5,000 tyngka sha ka bank account ka jong ka longïing ba la dep thep kyrteng. Ngi la pynlut palat 260 klur tyngka bad ka la pynmih ïa ka lad kamai kajih haduh 68 lak ki sngi trei ha ka district West Khasi Hills jong phi. Nga da sngew kmen shisha ban ïasam ïa mynta kumba 100% ki shnong ha West Khasi Hills, ha Nongstoiñ bad Mawshynrut ki la don hapoh ka Self Help Group Program. Na 83 tylli ki Self Help Group ha u snem 2018 ngi la pynkiew sha 1,559 tylli ki Self Help Group tang ha Nongstoiñ marwei. Na 1,000 ki longïing ba ïoh jingmyntoi ha 2018, mynta kumba 15,000 tylli ki longïing ki la ïoh jingmyntoi na kane ka program. Ha kine saw snem ngi la ai 8 klur ka fund sha ki Self Help Group bad ki VO ki la ïoh palat 35 klur tyngka ha kane ka district. Ngi la dep pynshna 3,369 tylli ki ïing ïa ki briew jong ngi ha kine ki saw snem ba la la ha West Khasi Hills hapoh ka PMAY scheme. Ngin ïai trei na ka bynta ka lawei ki khun samla, ki nongrep, ki longkmie bad na ka bynta jong phi baroh. Khublei shibun.